Hagan e kapor. Da so kya ka ben sem na wan happy. Kibi aso ini ka kubor. Ko pastor unong sharai ubran ka jikit kli. Nada ka kam ka jong boleh. Ban da ka ri jai ban riu hi barak away. Ngishi igi kubor. Hagot kubor. Kiba mi bapan i baga jeng long jong ka jai ban riu ka jong i. Nang tlar nang senjor. Dan Lord kini kajing alat ban rung sa kajing sniu ka basyer kay tam kabakan don kata kajing play lat ya kajing kalay kaba anwanra na sabar bakan rung bat hangta kibabon kimen sim bakodor ken ngobe ngi kumlo ka long kari Thailand ka Bangkok Kamtam ba ka Pattaya ba wi jaka po Asia habala rong kini gija jing halai kami ayu kami kajing yai lai lan jogi khana kiblang samla dan kiblang lung kerta ban siapan gobno haki ege gijing auria bat gijing kawan simno ya kalau orang yang kejongki wade kerta kapan day bikin jerong henday bigala ngobno lingba kijing wanrung bagajing dan kini ki kalai kiba wana syaba ban besniu hawa ki wan ban rungru sai kita inawan jungo pertai ban penjat ban penprah ya ka jingem ke jinglong ka ba khoj ka ba lului jong ba bon ngi ba tre ka kam jong blai ngi kan ne ke jing jot kelawan ke jing kit kun rei jong ba bon ki sama gan thai kilong ka me gan thai idong ki khon swat ki bangi i ba ri ki hai jakari khon swat ki jakai ba per Kamtam dagi seng jongki balang resana fer ba kawan gajing jot kawai galong hadin kawai bar kala mi ki sirang ta ibabun ngi bolong ginong duai kinong esulok breu ngi jing pat ajing pra jongki long ying kilong sem babun ba ibam la syu ban berkhan ba komunikasi ki dan negeri ki jongi ki hajar ki fo hajar ki bre war islam layo ban duai bes lobat ki ni pai ka donot ni so ban pra kamen sem ni jao gomat ni so kya namta jongi ni ki para jat ki para khong ki jongi pelangop lagalong haga kiat lagalong ki kam auria lagalong hai kam yak halai kiba labalong kibalong tanggil lokal mentan wan ra sakano kajing le sobha kajing halai kaban ne balo simit haruna step kan pre sakalat lendi kabakum no ken ibreu kibate breu te blai kilong kamelong kapa kibate breu te blai bagi tu ba ili kun gikti barabor ki wanan paduai namaga pateng ka bansawan kan long ka bakumno ki hepting bagi kun joki ki hepting tu ibala ya warta ki siu joki ki hepting bagi breu jongi kamla dalelero banang sa dag kargom kum kane jing ka mentah galong kane nan mi se we kita kijing ile so bha khalai bagita kan ra kijing jot ka bakrau tam haba ban pen sa ban pen ne ye kijing ile kai ka baro nadu mes mit hadu mes step
kin mi kita ye snew kebacar kai kenal lagi bregu mana par hang tagan mi sekajing yak hai met kabas snew karena panjut ciao ye bareu jongi lo ibaret hoi ngogiran kita kerja kai halai ko kita hagi namba hane pokari India ji desa bar kiri himrei kini giriu hepat yaki kam khta yaki kalaban khta om laban panlong ya ga jai bre jungi kerja la jungi kabaret ban panlong kum ke Thailand peni kijing jot habok Bangkok peni kijing jot habok Pattaya peni kijing jot hagi dan ki jaga por Asia halwan ran jing khalai lawan ki breu bana sabar ki breu ki ba ngelaban ong ki toris bagini om dan ki wan ban ya halai henai ki wan ru ban kenyom assignment ban ki khon dang sama ki khon kan thai ban kai ban mi nang taru la se gan pai ka por om chu tang pra kan thai henai bag chen rang prasara kan thai pra kan thai ken wan ki ne ki breu ban ka wei jing snail ko raso ipa kanya snail yan mamaktin fareng a policy without morality will bring destruction to the society kalau kam try kam nar kita kajing tiblem kaban bu akhmat yang kajing khoi gentang jong em lang salang kanan rah yang kajing jat yang kari kajing jat kajing penrio ini kapor ngapil sama pi orang jikat klik yang kerja benreu lain teu MLA teu MNC pergi sang balang akan sim ni kaji tip lem bagan kata ye pi ba pemdai ban yedan menta hegi kam kom kini kan ora kajing jat ka bacar kai ini banduai ban yasa hak macam blai kong breu kibaru ngai how try jisu Rai ngirun kut tang jing duai ke jasa jing sha jing edro ngire ban kran ban oi kom ki prophet dagem kran kom lagi por baru ban kran dagem yang ne por ban yang pikan mau yang jitu khana ka bible chang ka to kas im Esther ha ka bala de ban sha panyap no ki kon ki kseu ki breu baro nado ki barang long hado ki bala rang ba agwatemen ibrede ban rew jiu haga plan ga jow haman henry lawan Mordecai haka ulong eka ko Esther da pam kren ko meniga por mano ban kren om na ko jay ban rew kan yap rima paru fan sayap Nana snow hangni kum syakri jong play ngakran negini gijukan tien mapi blang inong sensyar mapi blang inong mi khamat paiba pimjang dan suki sensyar pimnan hakasuki seja paiba lemdau breul ibet ban jeban alat efi yefen job ki election henai to wat glad part ken yagala way jong ka jai bareu kala way ka padang ka basawan what long tangki politician long mapigi statesman politician ida next election statesman ida next generation urang try hagakam politics ne wa big part of politics berkat election basawan hene statesman utau brewi jai ui ka pateng je ban reu kum kan long haga partai ka basawan de karpat pendan nging tiplem kan jayu kan ngat hakai ka sem jong fi kan ngat ikon kti jong fi melarang ba kan ki siu jong fi lik siu podeng jong fi li ban ki krun jong ka jing yo je man toy bagi ong hele ka jing do pat je man siem ba kodor kan nos pa ngut man laus dem dan ki puar dihajar ngut hang jing yeseng pai ba yo ban ban kren kamna ba bereu ka jong hang ni tong barat pat bani iman siembe kodo kebla jat la remno la ngop aga kat la ngop kauria la ngop aga khalai mentar rasa daga jing khalai ke bas social kai ke ban ne dadu ban med hadu basep saya je ban jo ikan poi kumlu kan long hatu kane kan
Kawai pat skom tau kulai jongki nang troy kiman sya ban yo kajing syaram kata kajai ben reuk rik namar bah lei wa la chapan ngop no ha tu kulai ong utrojan hos tu kulai bat la mik nang ta ki breu stang met ban penjot ya kari ya breu baro bat unero udai so utrojan hos kajuan mut warra menta ha ka balaja ha ka troy ka chagang to kani warra so ka destruction ya je breu ka chongi to kenet ban reu no kenet ban reu no kenet ban reu no kenet ban reu no ba nginum sya nakajing duwai ngin duwai sya ngin sajen bagai ini ban kan ko gi prophet ban pani ban karpat ya fi basun syar khadar baro to sus ke ban reu dog hi tep lam na ka patay ka basawal dagi khur jong fi ki siu jong fi ki ko ja jong fi ki khun sama ki khun siu sama barang mi nang san ba ba basawal soba perkhat lam ublen ker khu ifi akran ang ban bisyare fi de ban karpat ba gajing ik jong jisu Chris kom chang jong blay to tip ba ublen ik fi kom jo ro kalen ti ken habangi wadi blay ublen ker khu ga jala ka jongi hai so blay ken kala mabot na gajing em jong ba man jing baro bangen fly pop yo try ulan penkhya kenektin penkhya ro utrai uran penkhya ya kari jongi kamot ulan man kerku ya kari jongi ken mau amoktin pareng sin is a reproach to the people kapop kalong ko muta kajing tem ya kajing benreo but righteousness excels a nation reka hak kan tiyo kajing benreo dengan ya dalam ti jongi baman no ra kajing jat haka yinga sem jongi ambe kata kajing bishar jong blay kawan hap kan hakri jongi ro am dang kilong yeng kiba kito kiba yalam na khabat ban yalam sigi jisio kinum ngat kum kane ye ke mau ka dang jing bichar ke jong blay jigra pat jong ai fi kalong kani ka we hai su blay kalau mot u blay udang e ka ri je be jongi udang e ka jala ka jongi akar pat ye fi ngi bay trade ini ki breu kiblang ngop haga kyat langop ki drugs langop ikam auria langop kam halai langop ikam ya wajban bar ngi so thu ya kani om lang ngi shong ha suki shong di kali shong gi pakitolan ngim tip ka jahayu kejing jot kejing pat kejing pra kilong sem kejing satar nama phi phim kran manu ban kan ken borok kiba sokhya haga diang ga bereu hima sima lalu kisang balang haru ki noksan syas nong saudara chino kerang ba chino kerang ba dong long ga khobor ya fikan lo ngen kar paken ya ka sarkar dan borom ba ka sarkar kan isnai ken kanum sya kan yikum ne ga ji khalai kan wa gari jongi kaban sawan ka bi thuan panuan tu blai kar khu fi kan blai pa uli kon mesem ga dong rai Jesus Christ ni to wai ka sarkar kan yo ka mesem te blai dong Jesus. God bless you all. Blake Hufi Baro. Amen.